Kajing syak khot hajar hakat tenat pulit iki di khot bat noyalam kaseng Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District. Kadang yai beteng hadu kini kisngi hakaba menta kasngi sa usamla blastalan kharbani u office secretary ke KSU West Khasi Hills District Unit ula syak khot hajar hapo ka thanat nongstoin. Kani kajing yai syak khot hajar ki di khot kaseng KSU hakat tenat pulit kadai ru halor kajing met khendra kot jang ki di khot ka KSU ya kinong trei bar jela ki bawan trei habaro ka we ka district klem ki kot kisla ki babyang hakaba ki di khot ka KSU kila lap bat kila pha let phai no yaki shakajaka bakiwan yaute usamla blastarlan kharbani lasan ran lang da kinong yalam jong ka KSU West Khasi Hills District Unit bat ki di khot jong ki unit baper nadu ko office trekam jong ka KSU hanongstoin hadu bandapoi hanongstoin sadar police station katkum kajing ethu jong ute usamla baki pulit kila pensionong rem na ka video ka balapau ka kerteng jong u henrei na ka liang ka jong u uklam don bat uklam tip ai halor kate ka video Nakaliang jongka KSU West Khasi District ngelawan ban sanran lang di wen di samla lokit kam jongka KSU West Khasi District halor kajing syakon soman tengi khang ni apo Longstan police station de kum ka kinong ilam jongka seng bat ka seng hi bor ka we ngindon jing soper habai dei bat ka jing khot jongki nakaliang jongka police ki de khot ki jongi namar ba dangi perkhat season perkhat ya kajing khot kajing ki mbo ang season ni so thomla beng kani ha ka sin banikong bagi khot ki khot ya ud khot bomlek ha pan khanra ya ki khot kisla nrei da kli ki ong ba base kat kum social media ada base kat kum social media kumno ki i ud khot bom dan tu pos hapo spot te kumta mentar kumju ini wi samla la syakot hajar halor ka jing yasim benta ka jing i ha ka jing net khandra mender katkum ka jing ong ka police department handai katkum ka jing tip jungi kinong ram jung ka seng ba ini samla i imsem knowledge ban khandra kot khandra sla ka tiga sngi te nakaliang ka seng kane ka jing ken po jong ka police department ni ki khot jong ka seng ba ada khot maki ngi hapwan lada kim khot maki ng shong bet kadai ka jing pen ting pen smith ikit khot henrei kamen sim bashin rang jing kit khot jing ka KSU kadang yai ram bat nang nei sakmat ngindang pen klan chu ya ka jing khandra mender namar kap ni ki khot penting pen smith ikit khot nakaliang jong ka seng ngin yai pen rem ya ka jing it ya kari jaj benreu lemba ka jing Syakri Kambha ya kai melang kasalang bat ya katanya berkowe